sai sin an yo lat biong Neymar ban ye khun pyrshah ya ke Real Madrid hadin bala dep draw ya ke Club World Cup kaban sai le kai hau bnai jun lani u Julai ka Al Hilal kan sai kendu ya ke Real Madrid ha ka ba kiladon ha ka ju ke group stage bat ha ka te ke jingi le kai u Neymar un sai khun pyrshah ya Mbappé u badai u perlok ye le kai jung u kat ba kidang don ha PSG bat kum ju ru ya Vinicius Junior u badai u teammate jung u ha ka Brazil bat kiwe pan bat ha ka jingi le kai La Liga ha pedeng ke Real Madrid pyrshah ya ka Girona ke Real Madrid kala job ya kane ka jingi le kai da lai la not goal bat ya ki te ki goal la thep dau Bellingham ha kam nit ka balai phan ru bat ha kam nit ka basan busan la thep dau Arda Güler bat ha kam nit ka ban ru puar la yo ban thep dau Kylian Mbappé bat ha ka we pat ka jingi le kai ha pedeng ke Barcelona pyrshah ya ke Real Betis kane ka jingi le kai kala kot ha ka jingi draw da ar la ar kol bat ha ka table ya khen point ke Barcelona bat ke Real Madrid kidang don ha pedeng ka jingi kini namar ba ke Barcelona kadang don tang lai pu pra point kat ba ke Real Madrid kadon lai phan ru bat kadang sa shi mas ka jingi le kai